Saipan ubalong unong seng bat hakaju kapor kum u CEO ka PTM ubala syakem ha urempang menta usnem u Vijay Shekhar Sharma halor ka jing tanra ya kakali jong ka hep pulit District Commissioner of Police ka South Delhi bat phet krat un salat jamin shan hakini kisngi da ka ying bishar ka jingja tanra kali kabalayalam sya ka jing syakem unong seng bat CEO ka PTM kalaja ha ka arphau tarik urempang ha ka ba u Sharma ulanya da ka kali Jagar Land Rover kala tanra ya ka kali jong ka DCP ka Benita Mary Jekar kabayeng Shabar ka Demoders International School ki pulit ka Delhi kilakam no ya u CEO ka PTM ha ka bayade bat ka ne ka jingja tanra ka kali baremdor jong u ya ka kali jong ka he pulit DCP ka South Delhi u Sharma shan un salat na ka jing syasat patok hadin ba ka ying bishar kala pediang ya ka jingkerpat pelat jamin hakate ka por ba sya tanra ha ka kali jong u Sharma ya ka kali jong ka DCP lanya ada u Constable Deepak Kumar bat ula phet krat mariadap tanra ya ka kali jong ka hep pulit hadin ka jing toket lalap badai ka kali jong u Sharma kabala tanra ya ka kali jong ka Jekar bat kabala register ya ka kali jong u Sharma ha ka kerteng ka company ha Gurugram ha ka ju ka por ka PTM Payments Bank ha ka sngisat jan balala kala shimkhia na ka benta ka jing pelat jamin ya u CEO da ka ba pensngau ya ka jing bakla jong u Shaka Reserve Bank of India kabala pediang bat ithu jing trekam jong ka PTM bahkan tukla lem na ka benta ban penlat jamin ya u Vijay Shekhar Sharma bat ka jing syagam jong u kala penthut ru ya ka jing trekam jong ka promoted PTM Payments Bank ubalong unong syam nadu ubna jemang senam arhajar khat nyo